Hai, akan ni kapor ngi pedang sobha yang api, saya ni gajeng sakri. Te mentang ngin sedang daga bengile atli gijing kentep. Pitep komnoban le jing kentep. Dong ini persang mo. Kai kata kat banang penrekyang ya kiwei kanang je ya lade. Pitep ne dongan pen i mentah. Kai kan ni? Kajan, katawal ngi si ong dei. Te katawal ngi si nyat ne da je ki keti da je khamat dei. Te keti jong ngi karkyang katawal pat kalong kumno. Kaje dei ne to sa ka wei pat. Kai kata kat ba nang bam kanang rai kho da kam bam pat ka sngai. Pitem. Dongan pen i mentah. Baik kan ni, kai kan ni? Kanap dei, baik kanap lah dangi kap jing kap kum tu, ada kabam jing bam tu, karai kho dei niam, dangi pelat kesengat jakam bami ai dei. To, dia udon uwei ubreu hang Bible, utaru ule kawai ke jing gentep kumbale ngi mentah. Dia uta ubreu ulong bakalan, badan bor bahado kalata. Pite buai ta? Tongan ya tuk kanaya pi mentah kasngi pang tau wei ubreu. Dia kala jah kapor bagi kun Israel, kila lendat nak ublei kila ale ka basniu persaya ublei. Dia ublei ule kumno ulas ngosi ya kata nang ta u IT no ya ki hapo kak ti jong kinong Filistia. Dia bagi kun Israel kila asya nyon ben kila asya ban ben ha ki nong Filistia. Kila kan mau biang ya ublei ba kila pai sya ublei. Dia ublei ula ale kumno ula thau pat kalat ban pelat yaki. Dia ula ale kumno ula sei ya Samson. Bila ju asngau pang Samson? To menta kasngi mo apin ya asngau pang Samson. Dia ublei ula hukum haki kami bat kipajong Samson ba on kayo Samson bat ula ong ru bam dei ban pendai wat lani mdei ban pendai kanshi ya usunyo jong Samson kemut mdei ban kap ya sunyo jong Samson ti namar ba ulong u ta unasar u ba kerpang ba jong ublei ti u Samson la long u badon por ba klan ba do kada ta ti ha kawai kasngi ula nang he ula nang san ula itenat ya kawai ka nong Filistia kabadina kasnong temnat ulaya tu ya kata hakikme gikpa hendai gikme gikpa jong ukim snow tenat ya kata bat namar ba u Samson ula itenat palat ya ka dikila ya lem no kila ya rai ban lech saknong jong kata kabriu ban lech pet ya kata kabriu di kahaba kila ya lech kat baki nang ya halenti Samson ula nang tam sakmat ba ulaya kendu ya uwei using piatip using piating ni using imane Ima dei pinang ban kerho kuma kerho using atau kerho pimnang sing mau le dei ne tiang ne ima ne ima dei dia utau sing ru la le kumta la kerho ya Samson dia kalawan ka bor jong blei ha Samson ba Samson usim na ka sentur jong ta using ba ulakat pi ha ni ka doru Samson ba ulakat ya ka sentur jong tau sing kum bakat ya kun belang bat uklam ya tu ya kata kimi kipa jong bat kilalang lej nang lej bat kilak poisha kata ka snong jong kata ka brio ti ha ka wi gasngi ha ba ula lej pai bang sha ta ka snong jong ta ka brio ban lej simno ta ka brio kum ka lok jong ula le kum no ula lej pej bang ya tau sing ba ula penyap bat ula lap ba sibon kingap kila boy ha kata ka met yap jong tau sing bat la dan ru karau ngap hangta karau ngap kalong bakum no batiang na bajo batiang dei te ula sim ula bam bat ula ai ru kimi pa jong te kituru kila ya bam hadin kata da ula apoi sta ka snong jong ta ka briu ula tha ko wei ka jing khawai bat kata ka jing khawai ula ai ka wei ka jing kentip kumbangi le ngi menne uturu ai ka wei ka jing kentip te hangta ladon lai pongot kibriu kibadon lang bat ba ulaong ba lada kita kilai pongot kila ban aya kata ka jubab un aya ki lai pokup bat lai po samki jan
Dia nang tade ong kumno lada kita pakai melaban ai jubab ya kita ki haban ai pat ya lai pokut bat lai posem ki jan bat kata ka jing kendip ka baula ai ka long kum ni na unong bam lami ka jing bam bat na ubaklan lami ka jing thiang ong kumno na unong bam lami ka jing bam bat na ubaklan lami ka jing thiang hoi dia harian ketau le kum no pat uai poro ya kita ki breu nyau sngi bakin ai kata ka jubab hendrei kita ki Filistia kim tip yang kata ka jubab dia kila perkat kum no ban le mo dei bakin yo ya kata ka jubab kum ta kila le ha ka lok jong Samson kila pensyaya ka bahkan kro yo Samson kenang ba unia tu ya ka jubab di haba kita kidong Filistia kila wan ya tu yo Samson ya kata ka jubab ulah tip ya ka jingle butu jongki dia ulah bitar ya ki ulah le kumno ulah lej ban peniap lai pongot ki breu na Ashkelon hadian kata ulah shime ki jan jongki bat ulah ay ya kata ki jan ha kita ki bajob bat hadian kata ulah lej no saya la ka jong ka snong jong pa jong dia hadian ulah lej kumta ukpapat jong kata kalok jong Samson ai tino ya kalok jong Samson hawe pat ubreu balong parlok jong Samson dia kala jia bau Samson pat ulawan pai biang ban pet ya kalok le jong ula tip ya ke bau kpa jong ka ula le kumta kala pen bitar ya Samson bat Samson le no pitem ulet kam lai spa teli gi mersiang lai spa teli ki mersiang kari ka basuk ban let kam pila ji mersiang pitiang ne am mersiang tiang dei Samson pat pej ulit kam lai spa teli tiang am dia ulah sim kita ki mersiang ar teli ulah sim bat ulah te kita dong jongki ar teli bat ulah te lang bat pro utau pro dei baset ban tangding hadien ulah ai ding yo tau pro bat ulah pelat ya kita ki mersiang istasya lingka keba bat hang tala inglut baro kita ki keba bat kita ki lingka badan so ulib ru ti haba kita ki nong Filistia kila tip ba Samson ulah le ya kata nama baula dom ya kalok jong bat ya ukpa jong ka kumta kila lej bat kila thang ya ka bat ya ukpa jong ka dia kan ni kalau pen bitar susu ya Samson bat ulah le kum no Samson pitem ulah lej ban penhiar keput yaki bat ulah kawang napang lut baro bat hangta ka jing peniap ka bakrau kala along hangta hadin bau Samson ulah lej no sesnong kinong Filistia kilawan kiyo syari Juda ban kemyo Samson bat kini kinong Juda kila tip ba ya kata dikile kum no kila khum ya Samson ban IT no ya haki nong Filistia di habaula poipat hajan jong kinong Filistia kabor jong ublei kala awan biang hau Samson baula le kum no ula pendekut kita lagi bala kum ya bat ula yo da kasi ingap kada pitip kasi ingap kada to pek kan ni gador ma pek kan ni gador pinsai ikatuka si ingap kada pi ini de da kata kasi ingap kada pitip ula peniap ya ki breu hangta si hajar ngut kirang ba ula peniap kan nongot ula peniap si hajar ngut kirang ba ula peniap hangta bat ula ongru da kasi ingap jong kakada hal kakentan halor kakentan bat da kasi ingap jong kakada ula peniap si hajar ngut ki breu di hadian kata Samson ula sensyar arposnem ya ki Israel to pikwa yo ngau biang ka jing tu kana jpang Samson to in se pet shushu la shem te yo mo piru sa ngap biang la shem te yo in ya pet shu kumno Samson usen syar kari Israel bar kumju kumno uyap ting in ya pet menta ka jing hikai bangi yo menta sngi di piu ini Samson ulong badan bor ha baklan ha dei nem ule kumno kumtu open card action to jong no jong sing nang tade ulet gam lai spa teli ki ki mersiang upeniap kat nongot ki Filistia ban yo asyim ya gi jan jong ki
lai pongon oi bada ka ingap kada upeniap ka nungun si hajar kirang ba to ti Samson PUEM klan ma ka bor ti ka bor ka Samson udan amde ba udan hinala di uyo na blay ai kerpang yo Samson kenang ba ulaban penan kam na ka benta ka buram jong blay ti naka kitab samru kalnong ga bakat pra kadukhat ka balai puat pin but lang na din jonga ublay ubapan po yang ada kabor bat uba penlong janai ya gilinti jonga oh bias ngo ongkum no di ublay bapan po yang ida ka bode ni ambat udi ublay ru bapan janaya ka lenti jongi kumta ki ru ki bangi don ki bangi la ki jingla ki jongi ka bor ka jongi mde bangi yo hi mangina la dia mo ndrei ka di uba ublay ai hangi mat ka de yang ru bangin pendon kamna ka benta ka buram jong blay token je mentang ya apoi se ka bakut jong ka ni ka jing hikai ding mentang ni adlet ban duai lang ngin lek ban ai ngo yo blay ya ka bor ka bau ai hangi ya ki jingla bat kum juru bangin pan ka jing start no blay bangin nang ban pendan kam na ka penta ka buram jong token ngin ya duai try ngi sngongu eme kani ka por ba melong ublay babha melong ublay bakraw bat kum juru me ai hangi ya ka bor bangila ban le shibun ki ai ka jing em ka jongi me ai hangi ka jingla try hikai yangi ban ai por ringi bangin nang ken try ban penon kame kita ki jingla ki jongi ki bor ki jongi ki ba me ai hangi try na ka benta ka buram ka jong me ikini baro apa na keteng Jesu menta shdu bam chkodru halakta amen in saya kendu pat la shamteyo bless you bye bye